Phim tip ïa ka por. Hynrei ka jingkylli ka mih, kumno ngan pynkhreh? Ki don ba pyrkhat ba pynkhreh kaba mut ngan long Khristan noh. Kynmaw, U Jisu u khlem khot ïa ngi ban long Khristan, u khot ïa ngi ban long synran. Dei kata u ong, khie leit sha ka pyrthei ban ïalap ban pynlong synran ïa ki. Bad ïa kita ki synran ban baptis. Namar ka dei U Jisu u phah ban pynlong synran. Khristan la khot ïa ki bymngeit ha ka balang Antiok. La khot ïa ki. Oh, ki dei ki Khristan, ka jingmut Khristan ka mut ki dei kiba dei jong U Khrist. Ai ba ki briew kin ong ïa nga bad ïa phi ngi dei ki jong U Khrist. Ym dei ma ngi kin ong ïa nga te nga dei jong U Khrist, nga dei ngam pat thikna. Ki briew haba ki ïohi ïa ngi kin ong lypa u thie u dei jong U Khrist. Dei kata u Paul lei u ong, kito ki briew jong ka lynti ha ka lynnong kaba 9. Kam apostol. Namar U Trai u khot ïa ngi ban long synran, synran mut kiba shah hikai bad kiba kloi ïa ka ban pdiang ïa kaei ba u nonghikai u hikai bad ban pyrthuh bud ïa uta u nonghikai. Dei kata u Paul u ong sha ki nong Korinth, to pyrthuh bud ïa nga kumba nga nga pyrthuh bud ïa U Khrist. U Paul u da pynkhreh ïa kiei kiei baroh bad u kren ha kane ka jaka, U Trai,